Hello dear viewers and listeners, ngais kam bapidana kamet kubukoj bakhya. Kane kadai nak happy well sangriang channel kebawan lam sapi yaki kubor pajing tip man lakasngi. Hakane kapor ngan wan lam sapi yaki khat arteli ki question lane ki jingkeli ki beyadai bat ko online census jung usnam arjar bhunyau. Te le se don na pening jung pi besngo shim jing e ispang kini ki question ne lane ki badon kano ko jing yadai bat kini ki question hendrai pada pi jenjar ban yo ya ka jubab nak mta jung kini ki question mo kumno pin le sengap baha namar bakine kilong ki ba don kam baha kilong bakong san baha bat bapin la ru kumno ban le hadin bapila de biyo ya ki jing tip kabangangan sapentip menta tementangan pule shwa ya ki jing keli nang tangan saya detail kawai pakawai ke jing keli ka baning kong kolong ka ai ka sensus ka baar kolong ka sensus ka khen kumno ka balai kolong balai ka sensus ka don kam ka basau kolong ka ai ka bakong san tam ha ka sensus kabasan kolong ka A ka present bat ka permanent address nang ta ka bahan reu kolong ngadon kayeng hasnong neki epik ki adhar henre nga sawai sawai pat kasnong ka thau nakabenta ki kam ki jam dengan pendap ia ka sensus ka present address lane ka permanent address nang ta ka bahan yeu kolong kayeng jongi ngidon sipungut kani kadai ka example mo kadai ka example question mo kayeng jongi ngidon sipungut henry arngot kitre lane kilej pule sawai pat te haka sensus en khenlang em yaki haka yang kasem nang ta ka bapra kalong ladang pendap da ka present address haka sensus hatongan du no ya ukhauration ubanga juyo man la ubanai na ka permanent address ne ka snong trai nang ta ka jingkli bakhandai kalong kaniru kadai ka example mo ka nuksa mo ngan chu ai nuksa ya kani ka jingkali henry kalak bandon je dei bat pi le se don na pling je pi ki ba don je dei bat kani ka jingkali ma ngala chong lok sawai ngala don ki khun ki ti ru tang ba ngile sa wai sakawai pat ka snong om ha ka snong jong ilok ne snong jong email la ne snong trai jonga hari ke epic la ne u adhar la ne ki kot ki sla ki bedai na ka snong ka thau kidang don ha snong jong email la ne ha snong trai om ha snong jong ilok te ha ka sensus jong usnam ajar opnyo yanga endang khenlang bat email neng ha bantho dakawai pat ka sensus nang ta ka basipo lada don jing duna hadin bang la de pendap ke sensus te ngan le kumno ka bakhat we ngi basong ha kata ka blok ngi klem le ya kane nomar bang im yo jing tep tingin le kumno nang ta ka bakhat ar kalong kumno ban confirm ya ka map location lane ban confirm ya ka location hapo ka map jong pi ha ka por ba pi play ya ka website jong ka sensus ju usnam aljar apnyo ngine le cha kini ki jingkli bat ngam batai ya pi kawai pakawai khnang ba phin sngutu shai bat sngap ha ya kini ki jingkli ka ai ka sensus kadai ke jingkhen pajba jong ka sarkar ban tip kat nungut ki breu kidon hakari jela district sinong lane sor om tang ban khen breu henrei ban lumru ya ki jing tip kum kat nungut ki dikhot hakayeng arta chenrang ne kan thei jing pule kam jing yo jing arab jakasa jing sinong boarding pankhana bat kiwai nang ta ka sensus ka khen kum no kani ke jingkali ka ba armo ka sensus ka khen ye ubreu kat kum ka jaka ba usa ha ka por sensus kani ka mod lada phisa ha ka wai pat ka snong na ka banta ki kam ki jam jing pule ki song kurem ki business ne sa wai te ka sensus pajba ka kham khen ye phi ha ka ta ka jaka ka ba phisa manta nang ta ka balai ka sensus ka don kam ka sarkar ka pendon kam ya ka sensus ban tei ya ki school tei hospital ai surok penbiang bat boarding tip kat nongot ki pajba ha ka jaka penbej skim pajba lara ka jingkhen kam dei hok ka sarkar lu kan om tip tikna kat no ka jing don kam jong ki pajba ta ka basau ka ka bakong santam ha ka sensus kabenta bakong santam haka sensus kadai ban ai jing tip kabadai om sha arsin ya uju ubreu kenya ka family kat kum ka jakasa pajba menta nang ta ka basan kalong ka ka present address bat ka permanent address ngan batai ya kene khnang ba pin sngutu ka ka present address bat ka ka permanent address ka present address ka mod ka jaka ka ba phisa menta ha ka por
Papi dan pendap ya ka firm jong ka sensus. Kan ya kala ban long ha ki hostel ki ba phisa lane ki yingwai lane ki jakatre lane jakapule. Por la da phim dei trai snong hang taru lala ban tho kat gum ka present address. Ka permanent address kamut ka snong ne ying trai ka ba phi ju sim kum ka jaka snong ka jaka syong ba pura jong phi. Kadai ka jaka ba ka ying ka sem jong phi ka sa phi don ki kot ki slah snong. Nang ta ka ration card ka epek ne adhar pajba kadon kata kadeka permanent address nang ta ka bah hendreu kalong ngadon ka yeng hasnong epek adhar bat kumta terter hendrei ngasa wai sawai pat nak menta ka kam ka jam te ngan pendap ya ka sensus present address lane ka permanent address nang menta jong ka jingkli ngan ai ru de ya ka nuksa mo nang pin ngutu sai ngan ai nuksa ya ka yeng ka sem jeng ito kayeng kasam jongi lanengi dei snong trai nanong ston ngan ainuk sama ngi dei snong trai nanong ston le bede namar ki kam ki jam jongi te kayeng kasam jongi ha bele sa no shaslong mentangi la sa wai shaslong bat ngisa daki daki tayo lane daki benai henre ngisa daki senam shaslong te ha ka sensus kemud bangi haban pendap ya ka ka jaka ka bangisa tengi haban pendap ha shilong hapo nong ston wala da hapo nong ston gede ke sinong trai henreng haban pendap haslong nomor bangisa haslong hakapor bangile sensus bat ngisa slam ngisa tang sipang arpang lada ngisa tang sitio artio kata kemud bakam ken ha ka sensus ba phisa haslong henrei sisen ba pila asa da kisnem kemud ba ka sensus jungpi kan habai haslong hapo nong ston wala ta kadei ka sinong trai ke jungpi mo ngan trai phis ngutu ya kata ma nomor ka sensus ka kam ken ya ka jaka ba phisa menta pm menta pi bam pi the pi dem menta ka ba phisa slam nang ta ka jingkli ka ba nyau kalong ka ying ka sem jungi ngi don siphongot hendrei arngot ki tre lej pule shawai pat te ha ka sensus en khinlang ne em ye ki ha ka ying ka sem kane ru ka jingkli ka longgum kanuk samo te nang menta jong kene mod ba hooj ya kita ki balik pule arngot ba an habban khinlang bej hayeng sem dengan airu de kanuk samo lada kini ki arngot mo ki iwei balik pule bat iwei balik tre mo shawai sulai tre ne lej pule sipor shawai henrei kidang don jinge de hayeng hasem bat kidang wan pairu shayeng sesem te ya kita kamot balakhen lang hayeng hasem ha kapor sensus lakhen lang ya kiru nang ta ka jingkli ka bapra kalong ladang pendap da ka present address ha ka sensus hatongan du no ya ukhaurishan ubanga juyo man la ubnai ubade ubanga yo na ka permanent address ne ka snong trai te ka jubab nang menta jong ne jingkli kalong em kala bandon ka jingkta hendrei kamut ba kipaj ba pindu no ya ukhaurishan tang namar ba pendap da ka present address ha ka sensus te lada ka ration card jungpi ka dang aktif ha ka permanent address lane ka snong trai ka jungpi komod ba pinom du ya ukhau ration mo pinom du ya ukhau ration jungpi wala da pi tho present address ha ka sensus lane ka jaka ba phisa menta pin tho sensus nang ta ya ukhau ration ubadai na ka permanent address lane na ka snong trai ka jungpi pinom du mo pinom du dalai leru henrei tang lada pi transfer lane shift no ya ka kat ration shawai pat register thamai hakawai pat kaju kayeng ka ba phisa menta te ka sarkar kala ban update lane pendam no na ka benta jong ka ration ka barem khnang ban laj na ka jing yo arsin mo uju ubreu ta ka ba khandai kaneru kadei ka jingkli ka longkum ka nuksa mo ka jingkli ngala syong lok shawai ngala don ki khon ki ti ru tang ba ngi lej sa shakawai pat ka snong hasnong jong ilok ne snong jong email lane snong trai andrei ka epek lane ki kot kisla ki adhar batkum ta terter kidang don hasnong jong email lane hasnong trai hasnong jong ilok te ha ka sensus yanga endang ken lang bat email neng ha ban tho dakawai bat ka sensus nam ta ying sem ka jubab nam ta jong ne jingkli kalong lara phila syong lok bat phila sa laka jong bat ulok lane bat ki khon ki ti hakawai pat ka snong warla da phisa wairu te ha ka sensus pat ba pidei ban don ha ka sensus jong ka yeng ka sem ba phisa menta kemud ba lada phila syonglok lane phila syonglok mo kemud ba
pila don lagi yang kesem lane ki kun gikti wat lada pimpat ra ya ki kot kisla ki badai na po isnong kumod ba haka sensus pihak bantok baik dakawai ka sensus nagamenta ka yang kesem jeng pihak bantok dakawai ka sensus om la syuk ban kenya pi ba pila don lagi kun gikti ba pila don lagi yang kesem om la syuk ban kenya pi langreng kat bat ime ipa lane haying hasem pihak bandon lagi jong ka sensus nagamenta kalok ikun bat kikti jong pi nang tak kecikli ke basipau kalong lada don jing duna adin bang la de pendap ya ke sensus ngandang la ne am ban penkelalan ne ngan lek kumno te kajubam na menta jong kane kalong enda pila de pendap bat pila yo USE ID number kemud ba pinom la suban penkela ya ke ke pila de pendap and rated enda kilawan kini ki badai pe je kene ke sensus kemud ba saya tu ya ki ban penbej lada pidon jing bakla bikin saya rap ya pi ban penbej ye kijing bakla jong pi nang taka bakat wei kalong ngi gi basyong hak ta blok ngi klemle ya kene namar ngi miyo jing tep te hadu menta kemod ba lada pimpat yo jing tep kemod ba lada pimpat le ru kemod ba enda kilawan kini ki badai pe chipang gane ka sensus kin saya rap ya pi ban le ya ke kebadan kam nang taka bakat ar kalong kumno ban confirm ya ka map location te hadin ba phila pli ya ketu website jong ketu ka sensus arjar phnyo hapo ko online mo te kemud ba hadin enda phila ya ketu ka map bakla mi hang tu phimdan kam ban le henry pin zoom hadin enda phila ya utu location ujong pi ba mi hang tu zoom ya utu location uba phi hang tu zoom hadu ba kan dami ketu ka page ko on confirm ya location hadu bukan dami ketu zoom nang ta sa confirm tangkum tahi om don kam ban le tela da pidon kino gijing keli ki ba phis ngo artaten te sepen pa hopo comment section khnang bangan la ban pen syai phi mo khnang ba le sing la ban pen syai phi te khuble sibun ye phi ui barok ba phila aisha ba phila ap hadu ban